Kakenshi Pelun Sports Association harangkat kajinga trailang bat ka office jong ka District Sports Officer West Khasi Hills District mentagasngi arpulai tarik yayong kala yo ban penlong ya lumpung ya lekai sports ki khna school kabalatip kum ka second Kenshi Pelun Inter School Sports and Athletic Meet hajar arpusan Hamadan Umsot kabadai kamadan kenjat bol jong ka shnong Kenshi Pelun. Hakani kasngi lawan ban pli perdaya kani kalumpung yelek kai sports ki khana school da UEM ka KHADC uba pen kraw kharjarin ubadai ru MDC kamau kerwat kumu kongsan harangkat kajinga dan lang UMDC kanong Stone constituency uba jurisman yauk nyau kumu sembut kongsan nangta UMDC kamau Thatraishan constituency ba Powell Soklat usordar kasnong Kenshi Bangla ba Aiban Riku Pars Emle kiwe kinong kitkam kasnong kinong tere ka office TSO kinong hikai ki khana school bat kiwe uba pi kharjaran habakran kumu kongsan ulaong baleng ba kajinga lekai sports kinmi shibun ki khana ki banwan ra na me ka district bat kajela namar ba ka sports menta kamdei tang kajinga lekai henrei kadai kalat kamai jakpo jong ki badan kasap lakilong hakinu kinu ki kam lekai Ulaong bakane kajing penlong ya ka sports kalong kum kajing play lat bat kajing ai men siem ki badon kasap bakin pendon kam hok bat bakanum sep Ula ban juru bakum ki samla ki khna puli ki de bandon kajing tre shitom kaban len ladi bat bandon kajing skauret kajing dan akor bat burang. Jong jingjo don kam ye phi ban tresitom om tam ban tresitom reka don kam ro ye phi ban len ladi I shwa ye kete jing so ba baro I shwa se don ki ni kila kam samla kindia I shwa ka to jing itna samla I shwa ben le jing mod ha ka jing puli ka jopi and a phi la pet la piang la pinde be jing puli ka jopi and a phi la poi sa ka to jong jingjo ki don shibun ki jing so ba ki ba phi be si pin samat haka sing imba jopi kaba kadu kaba makwa ban ketu ye pi galomba la pi kwa ban poi sak te tong jong jing chok kaba don kam ye pi galomba yai daga jing storit rengkat ka akor ka purong kilong shwa ki man shwa ki ong kundi ka jing im ka jing long jong khasi kaba paka ka pau haka akor ka purong pila ban stak pila ban don ye ka jing shapang ka ba shakai ba Rela na pimdan ti ya ka akor ka burong ka babaha. Kalau ye pi long tangki keo ki batli. Sawa ken tang batli pa. Start ti kristat ken tang balo na pimdan ya ka akor ka babaha. Pimya ta ka jing slorit. Pilong ki priu ki bom dondor oya. Go ki happy bread go ki kana school. Jogi de ka dong ka than ken shi palut. Ken mau ban boy di sak te thong jong jingjo kadon kam ye phi om tam ban trace tom om tam ban len di rei ken mau ya taka jing snopit taka agor ka puram ka jong ra ya ka menshwa ban ranglong ukena umupi ngala manusia menta hagibun jing lekai batu ka maspas begini jora ya ka disiplin lingkau ha kajinglong ukna school konra ya kata ka dedication ani kajing IT lut bakumno ko bikna school ila bansham ba ila ban IT yala kajang kopor ila ban IT yala kajang kasap ban ketiu syafran ba ini ki sports ki prepare ki jingelang ki prepare tentu ang sikentin ye kena bagin lang kiba minat habalek kai genu kajing lek kai sports kini ski kalau kudan ka kalau belum duwe lagi lah manai ka kai jam ini le shai le ski kalau kamal jakpo le shai le ski
on na kisamla kamta magitanya ustan menta kimla ban school bha hamre nomar bakila ban ele kai bha lala ban seng la gajoga kam lala ban yo ban kamai jakpo ban im agata dor sui ka bahe nomar bakila ban le kai bha nomar buki minat hagi jing le kai jokki gi bapet kumta la kentu langi ngiru baro hagni ka por bangin sim khia ya jing le kai sports bala shaile sisni ninam up